Meghalaya Post.news. Kaladon ka jingja pen pti yo bom baklan bor bah matakasi hanong ba kita ha Pakistan badha ka jingja kum ba prangut ki breu ki lado no ila ka jigim nalor kata ki don shibun ngut pat ki balaman saw ki bor sarkar kari Pakistan ki laong ba ka jingya breu kala ban kiu na ka jingja ba pthai bom namar ha ka jing pthai bom ka de blajur bat sangut trim bat kulawan ra ka jing man saw ka bajur ha ki jaka ba marjan bat ka jaka baladon ka jing pthai bom ka jingja pen pthai yaw bom ka de balaja khmat ka office kam ba klidu kibor sipai ke badon hakuita Pakistan hagba kate kijing putih bom kalawan ra ya kijing sawa kabajur habaro kijaka bamarjan batka kibri kibarang ti hakte kam shwaban putih ya bom hapo ka kali ladon shwa kijing set bakajing sawa kitang suloi badadin kata sajano kijing putih jong bom halor kate kijing putih bom padon kanu kanhun kebalakam badbakli halor kate kijing ja kabalawan ra ya kijing yap briu batpen mensaw ya kibabun tang mareja kate kijing putih bom kanhun ajing ram kilapoi marmar syak kate jaka ban kit no ik baman sau syaki jaka ajing sumar ki badon hakuita Pakistan ki bor ke Pakistan kin pelong ki jing tukit ban lam ya ki badon ti ha ka kam धमाके की आवाज कोयटा सिटी में Meghalaya Post.news.